Ka jylla Meghalaya bad ka thaiñ shatei lam ngi baroh kawei ka North East, ngin ym pdiang, te ngin ym pdiang ïa kane ka aiñ jakor jong ka sorkar India ïa kane ka CAA. Da lei lei hor kit hor dang ka KSU hapoh ka shatri jong ka ïalam jong ka NESO, ngin ym pdiang bad ngin ym ithuh lano lano ruh ïa kane ka CAA. Ngi pan ïa ka ILP, phi ai ïa kawei, bad wat mushlia hi ruh ba phin wan ban tuklar ban batai stad hapoh u pud u sam jong ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Te kane ka por ba mynta ngan khot ïa ki nongïalam jong ki lai tylli ki seng. Ki jingïeng jong ka seng, ki nongïalam. Kum kaba ka jingïarap, bad kum kaba ka jingpynjynda ïa kane ka aiñ. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Em slem! Em slem! March shaphrang! March shaphrang! Em slem! Em slem! We condemn! We condemn! We condemn! We oppose! We oppose CAA! We condemn CAA! We condemn CAA! We condemn CAA! We condemn CAA! We oppose CAA! We oppose CAA! We oppose CAA! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! ILP. We want ILP. We oppose CAA. We oppose CAA. We oppose CAA. We condemn CAA. We condemn CAA. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Kum ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka jylla, ngi ïeng rangbah haduh kine ki sngi ban pyni sha ka sorkar kmie ba ngi dang pyrshah beit ïa kane ka bill. Bad mynta ka sngi ki jinglum jinglang jong ngi hangne ba ngin sa ïoh ban thang ïa kine ki rules ba la wanrah na ka sorkar kmie, khnang ba ki paidbah bad ki nongshong shnong kin i ba ngi haduh mynta ngim pat pdiang ïa kane ka bill ba ka la wanrah. Te kumta paidbah, long kiba ïaishah, ngin sa sngew shibun ki nongkren kiba ai ki kyntien kiba balei ngi ïeng pyrshah halor kane ka bill. Namar ba phi tip ba ïa kane ka bill la ong ban wanrah ïa kita ki jaitbynriew na kiwei pat ki ri. Kin sa batai ki nongïalam shakhmat kum na ri Bangladesh, Afghanistan, Pakistan, bad ki wanrah sha kane shapoh ka jylla jong ngi, sha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad kata ruh ym dei tang na kata ki ri, hynrei kin base lyngba kita ki niam kiba ki la tip kum ki Hindu, ki Sikh, ki Buddhist, ki Jain, ki Parsis bad ki Christian. Te kane ka jingleh jong ka sorkar kmie ka pyni, ka pynïapait ïapra ïa ngi lyngba ki niam ki rukom. Hynrei na ka liang ka seng ngi shu ong barabor ngi ju pyrshah ïa ki niam ki, ïa ka niam na ka, hynrei ngi pyrshah pat ka jingthmu jong ka sorkar kmie ba ïa kane ka aiñ kaba kiwei pat ki jaitbynriew ba la heh paid kin sa wan ban tep pynlut ïa ngi ha kane ka jaka ba ngi haduh mynta ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap. Kiba hap hapoh Sixth Schedule. To peit nuksa ma phi ko paralok ba ïeit, paradoh parasnam, kaei kaba jia hapoh ka jylla jong ngi. Ngi pan ïa ka ILP ha 9 tarik u December 2009, ka sorkar jylla ka la pass ïa kata resolution. Hynrei kine baroh ki sahkut hangki hapoh ka duli jong kata ka MHA lane hapoh ka duli jong ka sorkar pdeng. Kine baroh ki long sepei sepei. Bad hapdeng kita ki jingïaid lynti, phin ïohi ruh hana ba la pass ïa kita, la pynlong aiñ ïa kita ka MRSSA. Hynrei kane ruh ka dang sahkut hangki hapoh kti jong Governor. Kita ki dei ki mat kiba Ka KSU bad ka jaitbynriew ngi ai dawa kaba long ban ïada ban ïoh ïa kita ki kyndon aiñ ki ban ai ïa ngi kata ka jingïada ba kyrpang. Hynrei baroh kine ngi i ba la ngim mih shakhmat bad lada ngi kumman sah bad ngim pyrta bad ngim pynsthuh ïa ki paralok parasnam, shisien ka sngi kane ka aiñ ka CAA kan sa long aiñ bad ka sa khñiot ïa ngi. Hooid, mynta dang shu pass ïa ka rule, kane ka CAA rule ha ka 11 tarik u bnai Lber 2024. Hynrei to tip ko paralok parasnam, mynta shen na hapoh shi bnai kan ym ktah ïa ngi. Hynrei lane ka aiñ lyngba kine ki rules ba ka sorkar pdeng ka la pyllait ha ka 11 tarik u bnai Lber, hadien 5 snem lane 10 snem phin sa ïohi kaei kata ka jingshah ktah jong kine kyndon aiñ.